Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ke Voice of the People Party uba Ardent Madaba Simon. Ulaong bukum Presiden ke parti bat Nongïalam ke parti ki hab ban kren habede bat ke Hima sora namar bakum ke seng ke hab ban petngor ke jing trekam ke isi ke seng ke badan district council bat badan ke AKA ki jukeli bat panjing syai ne Nongïalam ke isi hapo district council bat bakile ekbedei ke parti ke hab banyada yaki MDC jongka namar ki tre de jing penyat ke parti ban tre khoi tre hok bat banwan ra ke jing senshar ke babet hapo district council ya khani ulakran ke jingalang ke seng bala pendong ha sora mdagsi habakran halor ke jing jet siem ha Hima sora ulong ba ke seng kale e khano ke kam jukwa ban that yano hendai habadan ki brio ki bersang ban pensngut ho bakla ke jingai lenti ke babet jongka ki hab ban yatho e kadaw namar ni sngo tho bakata ka rukom jet siem ke Hima sora ka long kerki bat ke jingkwa siem ru ka long kerki udaong ba ke jingle ka isi ka KHDC kamde ka babakla namar ka klem ong banam ai hendrei ban bishar bha balada kale bakla I ru ka hab ban panmap na ka Hima sora ki khasi kani ka kot bala tho do sit sharon roy ja khar ong hangni yin peni kindiat ya kata ke thmei jinget jonga chat benri ya ka thmei jinget jonga chat benri hagani ka jing kedo kabala bu hagani ka kot kadan ka benta ka basau ka bagi ong ka perthei ka ying ban kamai ya ka hak klem hak ong kumno shakhandai patai nyamra ka bumut pakai jinget ka jong ka chat benri khasi hagani pakai jinget nyam kipin song nong rim tang ya batang hata hok ti namar kata ka daw ngakwa ru ban puli kindiap hangni ya kani ka jing sneng kentu ubarim hapo kanyam tip briu tip blay lesi hangni ini shai ya kata ka thmei jinget jong ka jat benriu kukul kukha kupara benriu tolong kiriu tip briu tip blay wat pilena ai la kalong benriu kan mau la kalong rta long briu ya yang tip blay tip briu kumbala share ulong shwana do kaman benriu bansa sot sa buram hakmat ublay ubriu habale bakam ya kanu biang demut hok mut blay wat jule jukam lanu ya kabam shong hok shong blay trei kam duk habar ni hadepe tang kabadon hok don sot keren kanaru da kabadei penya ketin hok tin blay bret di ya kaba om shong hok shong blay katati kalong rta long brio perthei kanum set kan poi hok poi blay kawan mi brio man brio haperthei kamlong kabakai baju knang yawan ya ka ban trei ban biang ban bit kabalawai omdan chaka nawai light na perthei kapei ka thaj dei nangni ya kabashawai kilat kilinti kidon ar na perthei kawai ban lek poi snapha kawai ban lek poi shiying ublay kawai ban lek poi shan nyamra yakini ar omla pen pakla kahok kasot kabalam shiying ublay lawai kapap kalam ler kabalam shan nyamra snei kani ketei kata kanyam kabagi longshwa manshwa ji ki pin shong nongri balai nga jukran ye kani he ki babon ki jaka what happening kinong Krisyan ki ba ide ki janga haka constituency janga haba ngay kendu iki ngai juang bangangit pa kadi ka jinget ke janga haba nga pai siya kata ka thmei jinget lani kanyam jigi kasi ya ko hak bat hangi ki kasi kumpa ka pau kiam don tang ar lenti mo ka hak siyeng ublay lani ka pap sat tendai pateng nyamra te mangiru ki bala pediang ni kecik kristan ni ngai don tang artli laring la le ka babha ngin poi shibnei la da le ka besniu shat dujo ka badi ke jing ka ngai ba kam don jing pher ka ta ka jing tanrai ke bagi kasi di don hai badi ba ka jing nyam ka jiki pak mangi ke bala pediang ni ke jing kristan ka jing pher ka long tang ka kom shakri te nama kata nama jukren hapok ke konstituensi hapdeng ginong Krisyan gibi it kita kita dong jon hakan yang tunra ban pen skau thu
pakata karukam ngek nyam ke jong ki khasi kam dai pher than bat ke jingit ke jingi ki balalong Kristan namaru khasi ru tang ka hok bat ka hok ukren laj na ka hok umpa saya snoi gitu jing kentu ki banga ngala kren hagani kapor ka pemerintah but ni ki Kristan ru ladingi phai shi ka Bible ladingi phai shi ka sinshar ka khadar kei ka bala hikai ni ublei umkwa ya ka sinshar khadar ka bamsap nama kata kum ki Kristan ladingi puli ka Bible ngin lap ya kei ka bala tho hak kitab Exodus kalenong ka arbulai ka khat ka pra Nanta ke kitab Deuteronomy kalenong ka khat riu ka khat ka khat kembal ayu bau blei umahami kita kinong sinshar ukwa ikinong sinshar ki bakumno wong mewat pin kan riang ni ka ya ka jing bishar mewat nyaw shliang kmat mewat bamsap naba ka bamsap ka pen malano ya ka kmat jagi ba hok pat ka pen kala dor ya ka tin jagi ba start tang ya ka hok pat ka hok men shibri bukum tang ya minget ya ka ju ta balai mentah hakini kisni islang bani ipen ban ya ka jing persang ban pinya pher hapni ki khasi ka lapiang ya ka jing Kristan bagi ki khasi kan don ha ka jing tunrai asno gari ka kamram juga bangi ni tho bangi ni don ka ju kan nongrim ban ye je ka hok ka jing pher ka jing kalong ni ki Kristan ni je ka ni ka linti ban shakri u blai ya ka ta ka hok bat ki dang don ha ka niam trai ki je ka ta ka linti ban ye atma para mangi ngasno kala dei ka bakla namar ka ta tahu ngasno khia habang apek ya ka jing persang ban pharya ya ka jat ban riu da ka jing wan ra ya ka kum kini ki jat jing sio Tiba kum gini kita jing pensau tu bakla jauh pada. Teka jing terang hingga jeng aku ko presiden jeng nika parti. Kalau bagi pada kita bantip ika rukam perkat ke jeng. Nim don deko ipat ke rukam perkat. Ni ko akan pen pai biang ika taka por jauh pada. Ni ko akan pen pai biang ika jat beri ika taka hak kabangi ngai bak kabangi tiang wat hadu mentah. Ina mar kata orang ong imuan ang ni banya watma. Iwan man pen pai tong ini pai si syakatai. Hatu kalong nem ke besyang hok ini bangin chule ya ke ai ke. Badle si balai kum ka parti. Ni hapan kren. Haga bedai bat ke jinglong ke jingman. Haga bedai bat ke kam jong ke Hima sora. Pi ladang shibon haki ki kep haki por ki ba kam shwa bagaladan ke jinglik tur ba she district council dagi shnong ba tum ta terte nitip ya kata ngio jingtip ke jinglik tur ndrei nip jukwa ban kan ai ruyan ndrei balai ni kren haki bedei ba ka kam jing Hima sor kaba penongi kumkin Nongïalam bangin hapan kren kalau hadir bagaimana mi ketu kejingkren na utu orang ba ubalik alam mi kita kipat pak banyatur sya district council ban persang ban kentho bangim dei ban le politics ya kakam ban kentho yang i ke parti bat kibalas omru ba Ardent udu MLA kakam Hima gadi kakam jeng MDC balai upak ban tuklan ni syukwa apa pilih syaitan ko kipat ka bayi ya ka isi hapo KHDC layalam da ka seng VPP te kumu presiden jong ka seng bat kum ka parti ni ju pet ngor ya ka jing trekam juga isi ka jingi hapo district council bat la dengi i bagadan ka jing pher ni ong bali ka long kumtu ni budin ni pet ngor naman nim kwa ba upat ba udong ka parti jupi kale ayo po district council telading ini ke bamsai ni keli jikli bat ni kren ni tokit bat ha bagi le e ka badai ha bagi snothu bagi le e ka badai ka parti kan hak paniata ya ki MDC ki jongi Namar kim tray dala ka jong ka jing snothu shimet ni jong ki tray da ka jing penya jong ka parti bangin tray khot ngin tray hok ngin persang banon ra ya ka sinchar ka babek ka babyang hang tai po district council te ba ka don ka jing persang ban keno ya ka parti ba ka muslia
Ni habanong ngim muslia ngamlek ban keren kubu MLA nga keren kubu presiden juga parti kebadan ke jingkit kli ya ke parti la daga dei ban ya dai ki nga ban ya da la dei ban ong ban penbek ha ban penbek kum ke parti ngimla ban chuong bangin chu kaprip no ki kemat bangin chu sarong bangin le sinchar hapo district council en ngimla ban ailat ba ka isi jingi kan le iki kam ki ba pakra naman ni kwa ba ka ege bangile kan dei ke kam ka ba dei but habangi ngile keren habangi ngila pek ngila i kila mi kita ki ai mo ki jing persang ban kemo ya ka district council ya ka EC jung ka BPP ba ka pen kengriti lani ba ka pen ken ye ka justo kila mi ki jing pa ile si kila mi ki jing kren tenrei ka ai ka bangi ni wan ha ka ni ka por ka bamenta kalau man pen kan mau biang ya ka dor ba ka penta jo ukun u haja jong ki Hima kasi lani jong ki shnong ki tha tingi ni wan hong ni baling ong ni wan ha sora banye kren ke banye kren mat jong ki to kata ka jing pinslam ha to kata ka jing pinslam ka jing bishar ka jong ka EC ka jing hapo ke GDC ban ai kata ka sana kalong ga babaklane kalong ga bade ti hadin kila nang mi shibon ke ngi juong ngem jikwa ban that yanu ngem jikwa ban sei madan ya kanu ke kam ka bangi pendek lani ni trek habangi ai tiket lani habangi ai tiket ngem kwa ban da penchai balingi ai tiket ya tu lani ya kan tu balingi pendu tiket namar ki jan ki kap le si ke ba panlong ne ki tau shimat aga ji pinchong nong rem juga parti ka bangim snow day ban ya keren pat ba habangi le iginu ki kam bile i ngim jikwa bangin that yanu Henry on ki pri ka persang ban pin snu thu pakla ya kata ka jingya lim jika babai jong ka party in hab ban ye thu na kata ka dau in hab ban pin sangi aswa na kata ka dau ni hab ban pin jlan naman ni snu thu baga don kata ka jingya kendo lani ka don kata ka jing pin snu ba kata ka rukom ji sim hasora kalong kerki kata ka jing kwa ru kalong kerki Tika district council ka bala pen ko board ka riti sinshar jong ka sarkar India lingba ka krimit ka bahmriu lani ka 6 schedule ka don ka board ban pek ban kmi la kan ya shakmat ban aino e ka sana ne dang dot kam ban upshot tinis no ba ka e ka sinjam ka ba ka district ka le hagabiri bat kani ka kam dei ka jile ka babakla namar ka klemong banum ai yong yin ha ban bishar shwa mo ka district council kanumi don benta ban pinyos im yenu yem don hangni banong bangi don sakaliang uan ni shupi ringi pek ya kata linti pada bangi pek ya linti ni don ki don ki kumba kalau mentang ila mat ndai tang hangadi ka Hima sora ngelek kelingkeri ni i kumno ka jingtrikam ka jong kita ginong sinsha la kalau haki right la kalau hate Hima hagabidei ba ka kentau ka shap kajing lilam igi kentau rat kajing lilam igi kentau Hima kajing aiwai ka bamde na kajing tiplang kumba ngala puli menne ni di ban snotu na marga tabau laring ide ki kon ki hajar jong ga no ka Hima ngidon ka hak ban tip ayu usim urai hagabede bat ka jaga Hima ayu usim urai hagabede bat ka jaga rat ayu soda kata ngade ki jingi kon ka jingi But day namar kata tau kita ki badon hagita ki bor ki bapher kim kwa yang bakum kata ka jimpen be kim kwa bu pat ba u kun hajar ko ni titlang day namar kata tau i ye ki jingong jingman yar shapoi lai tho hana bagini ki jaga Hima o menta kim dei shu ki jaga Hima kini ki jaga rat menta kilapoi sha kirishmet the voice of the people party kami shakmat banyak kon yang kita kum kita ke jimpenan kampak lah ya kapor di kami ke kot kubor the way mau orang ada long times di apa kami kum ni hatungi susnyap ningin haban pinsyai ningin habia wa ngin habia lum mengiru kibam dadon jimut han bani tip sepang kata kam Hima seorang ni habia wa yo ni pakla ada ngi pakalangin pamape lagi masora ngi la pakla menta hingin pa pens kamno haya ka isi
ring have ya wat bat kat banang wat kata nang lap iki pleng gi besong phe ki ba ukun hajar jo ka hima sora udon kam ni tiplang ladu kan ni gesni ki pementa udon kam ban tokit udon kam ban snow try ya kata ka kam te kindiak ngan pun slow ni kini ka article how long times kabathok kumni separating facts from political misinformation kaba punya klan mo ya ka jing shisha naga Nongïalam bakla haka san perthai banyo nong san perthai le sila banong ti hangni ka paragraph marga jrong ngan puli tangi ni ibenta iba ong kumno. Although the tourism department had verbally expressed its intention to sign the MOU during the visit of Union Minister Jyotiraditya Scindia, wala kala don kata ka jing persyang ban pensno thu lani banias soino ya kata ka jingis MOU Memorandum of Understanding kamut kata ka jingia minjur banias soino but ke hima sora handrai ke hima sora kiong was unwilling to proceed ke hima sora kamshim la pediang kamshim la tre bania shikmat since the matter could not be reconsidered by the executive committee or the Dorbar due to the deteriorating health of Paim Freeman. Kabut kahima sora kong panong namar ba upaim udang dang na pring ka jistom ka bejur. Nanta who was hospitalized at the time with the udang dang na pring ka Sumar Hospital. Therefore, the allegation that Paim Maremdor's aim had lilam or transferred the land for 60 years is entirely baseless and appears to be a deliberate attempt to obstruct the issuance of his sanad. Kadi tang ke jing persyang ban keno klem nongrin ban yo pen slam ban ay kata ka sanad kata ka dei ka article ke blami. Personally, mushimat hiya ka jing sno junga ka bod uni nong tho, I see no harm in extending the lease for tourism related purposes. Ong rechi junga kumo sora ngam sno bagalang ka babakala bangin ay kata nakam ta ban kentiu ya ka jo kai purthai ha ka snong sora. Kini kiklen bagadi tang ka tangdei tang da jing penbut nam nasi henry gi kursyang ban wat ban nilap bat la sapriang keleng ru la sapriang keleng haki social media ya gani pat kawi kabala ai da jing tho daus im khna office of the sim of Sora to Dr. D. Vijay Kumar IAS for Commissioner Tourism Government of Meghalaya. The subject handing over the MCCL land to the government. Kajing IT ya ketika jaka baka yang ke MCCL ke por minshwa shaka sorka. Subject decision on MCCL lease land and proposal for partnership. Mo karai ban ai why ya ketika jaka juga MCCL but kajing trua bandam kajing trelang partnership. This is to inform you that the Executive Committee of Hima Sora in its meeting held on 3rd September 2025 has unanimously decided to extend the lease of the MCCL land to the government of Meghalaya for a period of 60 years. Kabamut bahagata meeting kebetulan agak lightrik September at Husan dagawai ke sur dagawai ke jimut ke komiti juga Hima Sora kala rai ban ai syaka sorkar ya gani ke jaka nakamtan report li gisnem ban ai wai. Nang tadi committee has also resolved that only tourism-related activities shall be permitted within the leased area. Kata committee ru kalarai badai tang kikam kibidi bakakam jokai purthei badi ban sha hagi deki jaka bala aiwai. Kabidi bat kata ka jimut kumno banwanra ya kita ki roi kipar ki ba yaine nagamta ka imlanga salang. Out of the total 354 acres previously leased to MCCL, Hima Sora will retain 50 acres. Kabubut minshwa ka Hima kalai ka MCCL laispa asan pusau acre. Badminta nagata laispa asan pusau sanpau kan batno ka Hima.
preferably encompassing the area where the existing MCCL office is located for its own utilization. Lesin am tak tu ke jaga ke bakat MCCL ke dalam mentah, tik teng itu bagi dia akan penerkam nagam tayalati. We have also submitted a set of proposed terms and conditions for discussion with the government. Upon mutual agreement, they can form part of the Memorandum of Understanding MOU to be signed shortly. Kemudian kini ke jingtuan saya no agata ka jinge menjerlang bro arliang. Hima Sora looks forward to establishing a meaningful and collaborative partnership with the government of Meghalaya for the holistic development of Sora and the promotion of responsible tourism in the region. Warm regards, Marandor's AM Kina Hima Sora. Kini kadai haka katsan terik kumnai September kat komunitrik arhajar kimi kini ki si hadir pa kami kini kabla sapriang ngam simla i bagandon ka jing penchai bagandon kum kata nyem simla i bagandon ka jing penchai ni ka jing thok banong em kani bala shu le da manu em ngilap shu pun ban ba kalau don ruwat kata ka jing persyang kalau don ka jing penbek sniru ka jing penbek sni But dia kini ngilawat, nama habangi ngiyeng ye kanu nyem yeng klem ganong rim. But hanging i baga Department of Tourism, Government of Meghalaya, kalau penbe ye kini ke program. Bagani ke program kani bang IT no ye kata ke jaga. Siap bang. Don gibong baga ditang ke jikran ke beshi kren. Beshi discuss empat rai. Ndoi pelipat kan don ke jing penkre ye kani ke program ke balong kumni. Foundation laying of projects for integrated development of Sora Tourism Circuit, funded by Ministry of Development of Northeastern Region, Government of India under PM Divine Scheme by Sri Jyotiraditya Scindia, Honorable Union Minister. In the August presence of Sri Conrad K. Sangha, Honorable Chief Minister, Sri Timothy D. Shira, Honorable Tourism Minister, date 1st November, timing R100%. Kani ke program. Sa program kalau kuno. Bagi dom sipon ki program. Henry ka program ka bakila mention ang niya ka for line. Beji some minute. Kyong kandon kata ka exchange of land lease agreement 354 acres between Director of Tourism Government of Meghalaya and Hima Sora. Tikumno kani ka ton hangi larampat. Tikabot kung ikon ki hajar. Jom Hima Sora pidi bantip pangang syukwa le siban bu i ke jingli. Kay ka maginong Sora ki kamkwa. Lagi kamkwa ya kata ka 7-star hotel hangti po MCCL. Nagi ko apa ka sokar kan pinkim biang i ke MCCL. Nama ke MCCL kala Krishan i ki longi ki bobon. But di jing syakri ke jom ke MCCL. Ilawat jingtip. Apa ki pat ki yo. Oh ketika ke MCCL kami tangga karkhana pemi dobilat kabala aikam aijam kabala kershani di bobon bagian sengkam bagian yo di ya ke dobilat Sora ka bangi juang menshwa dekat don ka jingke kri nam tagi emlang sana kadang ke dispensary ki doktor ki belum qualified beginos ki baju ai tawai ki ai tawai ki nong trei hangtu nang tagi don ka school bus ka bagi pinkit ki kon bagi ginong trei habis school bagi ginong trei kadang kata ka jing syakri ka bagi ki ai lalor kata ka jing tershan kani ka plangja tingangit ba ka ai ka bangi ni le hei ka bangi ni le kani ka shitrik kani ka ski ka bagi libo ka shitrik jong naiwi henry haka life hu tui trik ladang bakala uklat no uko i terima life hu trik jong banai ubashipo Pasti nama kita kata lah persangek no ya kini kejinya IT ke zaman jam lada kamdan ke jinja ke bukum kata atau upat bau dit tidak nama kita kata pun ke seng ke banget hata por ke upat ba isu ba ukunu hajar juga Hima Sora udan kaman tip ya kini ke jinshisha bat don kamban pensyai pat ba la ke daily kata ke jingong ba kaditang ke jenis slot kampak don ndai beli kami katu ke shiti balas sapriang keleng ya kabala soy dos im kena bat beli ru bagini ke program lada ban penbet na kanta kata ke shitrik unai we
Ya kepala depan soi lupa ya kata nadu kas Khadc jauh penai risau. Kini kita ke district council ke dan ke hak Haba ke yo ya kita kijing. Oh kijing pensno pan pet pan bisa. Kamdan hani ban ang district council kam ko ayo ta. CM kena balong CM kamdan bentang ta. Ndege ban ya. Bak ngalawat susu ngakwa ban kam ngam kendiap tak balai. Nagalian ka siya nga, siya pang